Ka step kaba kmen kaba suk ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka channel jong ngi Forefront Media, bad mynta ngi lah ban ïohi ba ngi don hangne ha Polo ha ka jaka counting ïa ka vote jong ka MP election jong une u snem 2024. Bad kumba phi lah ban ïohi hadien jong nga hangne, lada ïanujor bad kiwei kiwei ki jait election, kane kaba mynta ka long kaba kham kynjah namar ki la don shibun ki bor pahara kiba la pynsangeh ïa ka jingrung jingmih jong ki paidbah kiba bun. Namar hadien ba la pynjari ïa ka section 144 CrPC. Hadien jong nga phi lah ban ïohi katto katne ngut ki paidbah kiba la wan, kiba dang don tang khyndiat. Hynrei ïa kaba shibit ngim pat lah ban tip kaei kaban long, ka kumno ki paidbah kin wan ne kan long beit kumne kumba long ne. Bad haduh mynta ka counting ka dang ïaid hapoh, mynta ka dang dei ka por 8:30, 9 duna ïa. Te ngin sa ïa bteng biang shibit, ngin sa ïa peit. Bad ïa kaba mynta ngin ïa kren bad kine ki paidbah kiba don hangne habar, ki sngew kumno halor kane ka MP election mynta ka sngi bad kaei ka jingkyrmen kaba ki ap na kane ka result kaba mynta ka sngi. Te la sdang ban wanrah biang sa kawei ka barricade ban pynïeng hangne khnang ban teh lakam ïa ka jingrung paidbah. Long nga ïa la jong teng la shna kumno ban phong shapoh ban da bom nym tuk re ka doh. Phong shano? Ka jingpynkhreh. Long ba la pynkhreh. Long la pynkhreh ngi ruh. Nga lei nga mut buh jingkyrpad hi bym dei ruh ban pyndonkam ïa puli ha kato ka 144. Dei pyndonkam ïa lathi. Pyndonkam lathi ka mut ngin phong shapoh da ki jingïada ka da bom tai ka mut ngim pang re. Ha ka synshar paidbah ïa kaba Em, ha ka article kaba kano la thoh ïa u paidbah bym shah re ban ïa shim bynta ha kane ka sngi. Tang ka screen kam mait ei ruh ym don hangne. Te ngin wan sngap vote kaei ka jingmyntoi ba ngin wan sngap vote phi. Ka long ngi paidbah peit katne sdang ïa wan phi kato tight security hangtei ka don. Te na ka daw la ka section kaba ong ba la weng ïa kata ka section 144. Te ma hangne mynta ka mait ruh ym don, screen ruh ym don, te ngin wan ngi kum ki paidbah ngin wan sngap vote kan myntoi ïa u keiñ. Te kane ka dei ka rukom pynkhreh jong kane ka sorkar ka la fail. Bad ka jingka paw ba ka la leh donbor keiñ. Namar balei ïa u ba ngi tang ba ngin rung ban sngap ruh ïa ka bynta ka dei ka dohok ka jong ngi, to ka jingjop ka jingrem mano mano ngim tip. Te ngi don ngi kiba ngi la dep thep ïa ka vote man ha kine ki bnai kiba la leit ngi don keiñ ka hok ban ïohsngew ban sngap. Ngi lei mynta hangne wan hangne mait ruh ym don, phi lei phi kaei kaei ruh ym don, te long ka buh ïa ngi ha ka lyngngoh keiñ. Ngi pyni ba ka dei ka jingsynshar donbor jong kane ka sorkar kaba mynta keiñ ka leh khnang kumne namar balei ïa u. Ngi wan hangne ym dei ba ngi wan pynkulmar, ngi wan ban sngap ïa ka vote. Ngi don, ngi dei ka hok, ka dei ka hok ka jong ngi kum paidbah baroh khoit. Lehse da wan u paidbah shibit hangne da jia ïa u leh mano ïa kane ka kam. Na kata ka daw ngi donkam ban ba ki paidbah ngi donkam ban sngewthuh keiñ nangne shakhmat ba kan ïaleh kumne kam ïa mynshuwa ha une u 23 ngi ïoh ban rung, ngi ïoh ban shad kmen. Leh ha kane ka por kaba mynta tang ka screen tang ka mait ruh ym don te ka la wan la buh ïa ngi ha ka lyngngoh. Lada ka long kumne dei ka pynshlur ka pynbabe ïa ngi ki paidbah ba ngin ïa shim bynta ha ka thep vote. Ai kin thep noh tang kito kiba donbor. Ngi ngin thep vote shuh. Ka jingthep vote jong ngi ka dei ka ban don ka hok ba ngin wan ñiew ïa ka vote, ban wan sngap. Lem kumta te ka mut myntoi ïa u ta ka jingïashim bynta jong ngi ha ban thep vote. Ha ka MDC, ha ka MLA, ha ka MP. Ka long kaei kaei ba kane ka sorkar ka jong ngi ka la leh sha kaba palat hi. Namar kat ha ka sngi kaba ngi thep ïa ka vote ngi hap ba ngin mih. Hynrei katba ha ka por ba ngin wan ban sngap ïa kaei kaba ngi la thep pat kim shah hi. Te ka sorkar hi ka don kaei kaei kaba shyllangmat ka jingthmu ka jong ka kaba sha kaba rieh, ngim lah ban tip. Hai, don jingkyrmen ban jop. Hai, la kyrmen. Long confident ha. La jop lypa, sure. Long. La jop lypa. Ba ngi la milti ban jop, ita ngin jop beiñ. La jop leit shad shano? Leit shad sha Pynursla ruh, ngi la don lypa ka jaka ba la pynsreh. Naduh ni hi ruh ngin shad lypa. Sngew kumno namar ïa phi kim shah ban rung shapoh, baroh shi katta ki shah katba kylli vote. Don hi ka jingsngew tang bym leh kumno pat. Bor jong ka aiñ te mo. Ngi hap shu ïa peit. Phi buh kali pynïeng na pat? Ngi pynïeng sha station Bijoy. Phi buh Bijoy. Bijoy. Ong ta. Kano bus, kano phi wan sha ne? Em, ngi ïa wan kumne hi, ynda bun than. Lagi la tip ba kam shah ban wan paidbah shibun te mo. Hoi. Ïa wan bun. Hoi, ngi ïa bun hi. Sngew kumno ba bym shah ban rung shapoh? Jingsngew jong nga te ka biang hi bym pyrkhing mo. Ma ki don kine kiba briew kiba ïoh shim kabu ïa. La wan naduh katno baje? Hi ngan shu poi shipang hi ki paralok ki la ap shitu shitu shitu. Katno ngut ïa wan? Ïa wan 50 ngut ïa. 50 ngut. Phi kyrmen kumno mynta sngi phi kwah kaei? Trai ba ka trai kong ngi Christian NPP trai ngi kyrmen ba i kong Ampareen wan shakhmat ïa. Tang kata hi. Ba ngi la trei shitom ta la san tu bnai ïa. La ïa ki meeting kumne te ngi sngewthuh hi. Te ki jingjop ngin wan hi. Ka dei shnong nai? Nongthymmai te. Nongthymmai. Katno ngut ïa wan phi Nongthymmai? 50 ngut. Kiba ngi Christian ban mynsiem hi. Hapoh ba phi wan shane don em phi ba pynsangeh na ka liang pulit? Em, em, em. Te phi la pyrshang ban rung shapoh? Ngi la ïakren tu pulit te ong ba ngim shah, ngi hap ap sha te sha surok. Ong ïa to ngi shim hi kata jong ki. Jong ki ngim shim la sai la ïa ki. Ina Nusla. Nusla. Ha. Katno ngut Nusla? Skin wan lai ngut. Ngi sdang ngi sngew hi kein ki briew. Namar ba baroh shi katto ngi ïoh khlad ban rung sha te sha ïew. Hynrei mynta te ngi don ka jingsngew hi ka jingim jong ngi ba kane ka jingleh donbor sorkar hi. Kane ka pyni dei ka jingleh donbor, jingthombor. Ïoh na ban lait na kata ka jingkulmar. Phi sngew dei ban. Em phi, baroh shi katto ym don jingkulmar te. Hynrei tang mynta te ka jia. Ngi kiew shi 5 baje na shnong. Poi hangne katno? Poi 8 baje. 8 baje, phra tam ma. Phra ngut, khyndai ngut don. Hooid. Ka mut phi la pyrshang ban rung shapoh? Kim shah ra. Kim shah. Shu ap nangne na. Hooid. Hooid, hap. Baroh. Te ka jingkyrmen jong phi ka result kaba kumno shapoh? Ngi te ngi kyrmen beit u Prah kan. Prah. Hooid. Jingkyrmen jong ngi ka long u Prah beit. Ka kyrmen bok ma. Hooid. To kumno hi, hap la leh donbor sorkar, te leh kumno phi, sorkar donbor te phi. Tang ïa kata te ngi don jingsngew hi. Ba ka la leh kumne. Hynrei ha man ki por, te por ba sha ñiew vote kam ju jia lang kumne. Te tang mynta hi. Tip mo balei kumne, ngi ruh ngim lah ban tip ïa kane ka sorkar ba ka leh kumne. Katno por ba phi wan ma phi ka don em ka jingpynsangeh, phi buh kali hi, phi ïoh rung shuh shane? Em, ngi buh kali ha te. Shano? Sha Star. Ha? Te ha Anjali. Sha Anjali? Ha. Ïa kjat shane? Ïa kjat shane ha. Te. Katno baje poi shane? Ne poi 8 baje. 8 baje. Ha. Te ka mut ap beit haduh shibit haduh da mih result. Ap beit haduh da mih ïa result. Ka jingthrang kaba kumno, phi kwah kumno, ka result ba kumno? Ka jingthrang jong ngi naduh mynsiem te la wan khnang naduh na shnong te. Prah hi. Shibit phin da, shibit da jauh Prah phin shah lang wan de. Te la kumno, shah. Ap shah beit. Wan na sha Byrni. Byrni, katno ngut? Khyndai ngut eh. Ïoh ban pyllait mynta ka sngi. Ïoh ban pyllait. Ki shah kan, ki shah ban wan shane jaka. Ka mut phi ïoh jingtip ba ki shah ban wan hangne hapoh. Ïoh song kumta kan ki mobile, ki peit mobile. Kaei ka jingkyrmen jong phi na mynta phi? Jingkyrmen na mynta jop beit Prah. Prah. Sngewlyngngoh kan phi ba la ong ba ki shah. Sngewlyngngoh. Ngi wan nangtei ong ba la pyllait. La shah ba ngi wan. Te mynta nga don hangne bad uwei na ki paidbah ba wan ap hangne habar jong kane ka gate hangne ha jaka counting ha Polo. Bad kumba nga ïoh jingtip ruh une u bah u dei ruh u YouTuber uba leh ïa ka YouTube channel kaba ai kyrteng FM6 mo. Te bah phi sngew kumno halor kane ka jingpynjari 144 CrPC kumba long mynta ki paidbah nga i ki hap shu ïalum hangne habar. Ban rung shapoh ngim ïoh bad kam long kumba ki ju long man la u snem ban ïoh ban ïaleh kmen ban ïa ap lang ïa kata ka result. Phi sngew kumno kum ha kane ka kynti mynta? Nga ai khublei ïa ine i bah iba phi ju ïa ïohi na kawei ka por sha kawei ka por. Te ha kane ka por nga sngew ka jingdiaw mo la ban ong ïa kata ka jingsngewsih sngewsih namar ba ngim lah shuh ban rung shapoh ban ïa leh ïa ki duty kumba ju ki por baroh. Te na liang jong nga nga pynpaw ïa ka jingsngewsih ba ka sorkar ka leh kumne. Bad nga sngew diaw lut ïa lade namar nga wan na shnong shane ban leh ïa ki video. Te na ban poi hangne, shuwa ban rung sha gate hangne te kim shah te. Kata ka daw nga sngewsih ban paw ïa kane ka jingsngew diaw na la jong. Kaei ka jingïohi jong phi kum ha kane ka sngi ba mynta mo? Phi ap kyrmen kumno, kaei ka result kaba phi kwah ban ïoh ha kane ka sngi? Lada ym shah ma kane phi ban rung shapoh, hato ka kan pynkmen ne em ïa phi lada kan mih pat ka result? Kaei ka result kaba phi kyrmen ruh? Ka don ka jingkyrmen kaba bha hi, ym ïa kaba sniew wat la nga ym lah ban rung shapoh ruh. Hynrei ai ta ka result ba kan mih kan long kaba jop ïa uno uno ka candidate ban jop. Hynrei ai ba ka jingbha jingmiat kan long kaba skhem. Te kumto kumba phi ïohi kumba long mynta. La 9, 10 duna ïa. Katto ngut ki briew kiba dang don hangne namar ba na ka jingpynjari ïa kane ka section ki la duna bha ka jingwan jong ki briew. Pra. Ha, pra. Ha, pra. Tam be kong. Pra. Ha, pra, pra. Lo level pra. Lo level pra.